Khublei ïa phi baroh. Nga Wailadmiki Shylla, u MLA na ka 2 Jowai Constituency. Nga ai khublei Christmas bad u snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Hooid, nga sngewthuh ha une u snem ba la dep ngi la ïakynduh shibun ki jingeh. Ngi la ïohi ki jingïakhih ki bapher bapher hapoh ka state ka jong ngi. Bad khamtam na kane ka jingwan jong une u COVID-19 ka la pyntkoh lut ïa baroh ki kam, naduh ki kam ïing kam sem, ki kam shnong, ki kam balang, lane ka kamai kajih, bad wat haduh ka synshar khadar ruh. Tangba nga ngeit skhem lyngba kane ka Christmas bad kumjuh une u snem ba thymmai wan wan, un dap da ka jingkyrkhu ïa kane ka state ka jong ngi ba kan ïoh biang ïa ka roi ka par bad ka shongsuk shongsaiñ. Te kane ka por sa shisien nga ai khublei Christmas bad snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Khublei shibun.